shah pynhiar ka Argentina kum kata ka kynhun ïalehkai football kaba bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka FIFA World Ranking. Bad ka Brazil ruh ka la shah pynhiar kumjuh, katba ka Spain, ka France bad ka Portugal ki la ïoh ban kiew syndon bad kiwei kiwei pat ki ri. Te nga pynsngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel, sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, hadien ba ka Argentina ka la long kum kata ka world champion ha u snem 2022, ka la bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka FIFA World Ranking na baroh ki kynhun ïalehkai football jong ki ri. Hynrei mynta kane ka world champion lane ka Argentina kim dei shuh ka kynhun kaba nyngkong eh ha ka pyrthei. Bad ha ka jingshisha ka long ba kim dei shuh wat tang ha ka kyrdan kaba ar kum kata ka best team. Namar ba ka FIFA ka la pynmih paidbah ïa ka kyrdan kaba thymmai jong ka pyrthei lane ka FIFA World Ranking. Bad ka Argentina mynta ka la hiar sha ka kyrdan kaba lai, ha kaba ka Spain ka la weng noh ïa ka kum ka kynhun kaba nyngkong ha ka pyrthei, bad ka France ka la kiew sha ka kyrdan kaba ar. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong naduh ka burom jong ka ha ka World Cup 2022 ba ka Argentina ka la hap noh na ki artylli ki kyrdan ba nyngkong, kaba pyni ïa ka jingkylla kaba khraw ha ka bor ïalehkai football ha ka pyrthei. Bad hooid paralok, mynta ka Portugal ka la knieh pass ïa ka Brazil da kaba ka la ïoh ban bat ha ka kyrdan kaba san. Bad kine ki dei ki ranking kiba ka FIFA ka dang pynmih thymmai. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.